ka seng NHP bad kumjuh ruh ha kane ka por ïa baroh saw tylli ki team bad kumjuh ruh ïa phi ki longïing kaba na ka liang jong nga kum u sordar hadien ba nga la ïoh jingtip na ka liang ka seng ba ka don ka jingnoh isynei na bynta ki longïing kiba duk bad kumjuh ruh ïa ki samla ha kaba ïadei bad ka shnong kynrut bad kumjuh ruh ïa ka dong ka thaiñ. Ha kane ka por khot ïa u captain jong ka Little Boy ba un wan shim ïa ine i jingai sngewbha ha kane ka por kaba wat la phi la rem ruh, hynrei jingtrei shitom jong phi phi ïoh ïa la ka jong ka nong ha kane ka por. Sngewbha wan sha khmat. Te mynta ngi ïoh ban sam ïa ka prize da i president ïa ka Nonglang Sport Club. Ïa ka prize in sam da i president rangbah jong ka seng. Samla, ha kaba iwei na ki na pdeng jong ki, ki lah ban long nongïalehkai ba pawnam ha ka ri lashai. Kajuh ka por ruh nga ai khublei ki longkmie longkpa kiba la don hangne mynta ka sngi. Bad ha kajuh ka por ruh nga ai khublei ïa kine ki member jong Shillong City ba ki khynnah jong ka seng ka jong ngi haba ki la pyllait por khnang haba ym pat pyntip ïa ki ka ban don program mynta ka sngi, hynrei ba u ki la kloi ban mih na la ïing, na la ka kam ki la ïeh ban poi shane mynta ka sngi kane ka kti. Te khublei shibun eh Sordar Shnong ba phi la ïoh ban lum ïa kane mynta ka sngi ban urlong ïa kane ka jinglehkai ki lam met. Te tang katta hi ngam da dung ktien than namar nga lade nga dei u jait briew ba ym da bun ïa than, nga bun ba ïaid da ka kam. Sa shisien kin khih ki ding, sa shisien kin khih ki maw na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ka dong bad ka thaiñ ngi baroh kawei. Ki don ki nongong ba ka kynrut ka dei kawei na ki jaka kaba sahnam naduh ki hyndai hynthai pynlong kumah. Kaba nyngkong, sa ban ai khublei ïa u chairman, long ruh u sordar jong ka shnong Kynrut. Kaba ar, nga ai khublei ïa u president jong ka sport club hangne Kynrut bad ïa u president jong ka seng National Hynñiewtrep People lane ba ngi thok lyngkot ïa ka, ka NHP. Ngan shu ïathuh ïa phi ka nongrim jong ka seng ba ïa kane ka seng ngi la sdang naduh ka snem 2020, hashwa lane hadien jong ka lockdown ba ar. Ngi sngew ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad da ka jingïatreilang bad u sordar na ka shnong Kynrut mynba ba kane ka thaiñ ka dang hap ha West Khasi Hills District. Mynba ba ngi wan pynskhem ïa ka West Khasi Hills District ha Nongstoiñ, i la dei symbud kongsan jong ka seng ka jong ngi hadien jong uwei u MDC ban Rambrai constituency. Sa shisien nga kwah ban ong ïa phi ki club baroh saw tylli kiba la ïashim bynta ban ïalehkai na ka bynta ban kilan met ïa lade na ka bynta ka lawei jong ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta ka lawei jong ki hynmen ki para bad ki longdien kiban sa nang san sa nang roi. Ka shnong Kynrut, nga la ïathuh ïa phi ba kan ym sah kumjuh kumne. Hynrei kan sa poi ka por ba kane ka playground, kane ka madan ïalehkai football jong phi kan sa kylla. Lada phi ki samla phi don ka mynsiem ban kiew shaphrang sha ka jingïathong. Nga ong ïa phi ba ka jingïalehkai football lane ki sport kiba pher bapher kam kut tang katne. Bad lada phi hi phi ai ïa ka kti kamon kti kadiang ban ïatreilang bad ngi ka seng. Namar ba ka seng ka jong ngi ka don ïa ka thong kaba ha khmat duh, kata ka long ban peit nyngkong ïa ka jaitbynriew la jong hangne ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Bad ka point kaba ar kaba ka seng ka jong ngi, balei ngi ai National Hynñiewtrep Fibil, ka long ba baroh ki jaitbynriew Khasi jong ngi kiba don hangne ha ri jong ngi bad kiba don shabar jong ka state Meghalaya ha la ki jong ki jong ki jaka ba ki don. Sa kawei shuh shuh ngan pynslem ba na ka liang jong ngi ka seng ngi don kine ki jingai kiba ngi wanrah ha khmat jong phi. Sngewbha shim ïa ki bad pyndonkam ïa ki katba itei jingai barit jong ngi. Lehse phim don ka jingsngewhun, hynrei pdiang beit da ka jinghun mynsiem ka jong phi. Namar shi jaw u slap la pynlong ïa ka duriaw. Bad ine i jingai barit jong ngi ruh in long i jingkyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Naduh ki sngi kiba la leit noh, nga bad u Sordar ngi la long paralok bha bad ngi ju ïa discuss ïa kiba bun ki jait kam na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong phi shane. Kum ban pynsuk pynkynmaw biang sa shisien ba ka PHC ha Kynrut ngi la tip jingkhang ïa ka sorkar bad ngi la tip jingkhang ïa ka Corona Trust haba ka la pynïoh biang ïa ka jingshakri ïa phi paidbah sha kane ka thaiñ kumba ka long mynta ha kine ki sngi. Hynrei ngim hon ba lada dang don ki jingduna, lada phi pyntip sha ngi, ngi dei ki briew kiba kloi bha ban hiar ban kner ïa ka kti kadiang kti kamon katkum ka jinglah ka jong ngi. Namar ngi dei ki seng bhalang kiba trei mon sngewbha. Ym dei ba ngi ïoh tulop nangno nangno, ym dei ba don ba siew ïa ngi nangno nangno. Hynrei ngi don ïa ka mynsiem jong ka jingïeit ïa ka jaitbynriew la jong. Bad ngi don ka mynsiem ban rat nyngkong ïa ka jingsniew. Bad ngi don ka mynsiem ban ïadon lang bad phi ha kano kano ka bynta. Phi, ka seng ka jong ngi ka don ïa ka motto kaba ong ïaid shaphrang khlur ka ri, kaba kynthup lang ïa ki shynrang kynthei, ki tymmen ki samla, ki pule kiba dang leh, kiba nang ba stad, lane kiba bieh, lane kiba nang ban pule puthi ruh. Ha ka seng jong ngi ngi pdiang ba phin ïatrei lang bad ngi. Phi, kaba ha khmat duh ngan ïathuh ïa phi, ngi kwah ba nangne na Kynrut kin mih sa shisien kita ki tirot seng, kin mih sa shisien kita ki phan nonglait. Kumba dei hangtei ha kawei ka shnong ka don ka phan nonglait. Bad ngi kwah ba ki kynthei nangne, ngi kwah ba phi dei ka tynrai ka roi ka par. Nga kren ïa ka jingshisha, wat sngew ei. Ka jait ka khong ngi la ai sha phi, ki khun ki kti ngi ai sha phi, ka khyndew ka shyiap ngi register ha phi. Kam dei ka jong ngi ki shynrang. Da kynmaw ko ki longkmie kynthei, ngan shu ong noh ba kin sa poi ki poi ei sha kane ka thaiñ jong phi, kiba wan ha kiba bun ki bynta, lehse kum ki nongtyrwa tiar, ki nongthied tiar, shu ai nuksa barit. Ngan shu ïathuh ïa phi ba ka la jia teng sha kitei ki thaiñ Nongkrem ba haba kito ki briew kiba ngim ithuh ki la wan rung, ki wan swai ïa kawei ka ïing jong ki longkmie, haduh ba ki la ïohi bym don briew, ki la lait noh ïa u shkor na ka shkor, u ksiar na ka shkor, ym dei ba lait, hynrei jynret em em. Bad nangta ïa u sati ka kti khat da ka wait. Na kata ka daw nga ong ïa phi, wat leit ngop ïa ki jrong tymmen, wat leit ngop ïa ki jrong rynïeng, wat leit ngop ïa ki, wat pynbieit ïa phi ha ki bun ki bynta. Namar kum nga ong naduh ba sdang, ba Kynrut kan ym sah tang katne, hynrei kan sa poi ka por ba kan sa long ka jaka kaba roi kaba par, kaba develop lyngba ki jingpule puthi jong phi. Nga ong ïa phi, wat pynlut por than ha ki kam kai jong kane ka pyrthei. Namar kine ki sngi ka social media lane kum ka internet, bun bun sien da phi la poi ha jingthiah, ha ka jaka kynmaw ïa U Blei, ha ka jaka kynmaw ki kam ki jam, hynrei phi ïa bieit noh ïalade ha ki internet kiba lai pynjait, kiba wanrah na kylleng sawdong jong kane ka pyrthei, kiba pynjot ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, haduh phi klet ban thiah, haduh phi klet ban bam ban dih, haduh phi klet ban khreh kot, phi klet ban leit jingïaseng, Phi klet ïa ki kam babha. Hei bunsien ki jingmut jong ngi ki leit noh sha kam basniew. Ki sa mih ki kam rah bor, ki sa mih ki kam bat bor, ki sa mih ki kam dih ban wai ban pynkulmar ïa ka shnong ka thaw. Hynrei nga ong ïa phi, sngewbha ïa trei shitom. Haba ngi phai sawdong sawkun, ki dieng ki siej ki biang, ki hali ki pathor pynthor ki biang. Sngewbha trei shitom ban wanrah ïa ka jingsuk jingsaiñ ha ka ïing ka sem. Ko phi ki kynthei, sngewbha da burom ïa ki shynrang. Wat lada ki long ha kano kano ka dur, hynrei lada ki la leh palat, phi don ki bor jong ki kur ki jait ban ïathuh kiba ha ïing ha sem. Lada ki la leh palat, phi don ka bor ban ïathuh ka shnong. Lada ki la leh palat, phi don ka bor ban ïathuh ha ki bor jong ki balang. Bad kumta ter ter, nga kyrpad ïa ngi ki shynrang ruh ba ngi dei ban burom ïa ki kynthei, namar ki dei ki nongpeit, ki nongri ïa ngi, ki nongsumar ïa ngi, jong ïa ngi ki shynrang jong ka jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep. Ha kane ka por ngam don shibun ki kyntien.